Hai perlok, keblai shi bo ni pi kip ju sel tunat pan pa unit channel jonga. Ha kan ni ka banta ka bakhandai ngan hi kai pi kumno ban tem ya ka jingwai ka jing bha jong me try. Da u chords D major. Te ngan ruai shwa nang kong ban ka jing ruai ban ka jing tem nang tangan sa hi kai pat hi pi kumno ban bat ha ki banta ba dai ki chords ma. Te to ni ka po nan sedang no. Ngai yame na ba jing is nay bayai ne kismi jonga hagi ki jong me try na do ba dang shumi gasni ha do ba sep jong ka ngan yai wai ya ka jing ha jong me try Shilan ter me long bayai ne Shilan ter me ya long ba ba de kado no bat ka bor ba ro ngan yai wai ya ka jing ha jong me try to kito kidei ki chords ban tem ya ka jing ruai ka jing bha jong me try taman tangan ya suki kanang mapinsuk ban hikai lede ba ban tem ni jing ruai ma to an tem do basdang ka words benengkong pat ka chorus ma namar ha ka words ka ba aro kadai kum jo hi ban tem kum ka words benengkong ma to Instant shwa da D major chord ma Ngai yame na ba jing is nay hang tangi la poi ha G major jing is nay ba yai ne pat ni poi ha D biang ma D major kisni jonga kisni jonga pat ni poi ha B minor chord ma Hakikti jong me try Hakikti jong me try ni po G jong me try hak try pat ni po A major ma na do ba dang shumi kasni ha do ba se jong ka ngan yai ruai Haka jing ha jong me try Keto kedai ka words kumno ban tem ni ki words ma ngala tem suki mentapat nin sepoi sha ka chorus pat menta to Shilan ter milong bayai ne yai ne pat ni poi biang D major G major biang Shilan ter me yai long u pat ni poi biang D major ba ba au A major ni poi biang de kado not bat ka bor baro pat ni poi au D major ngan yai ruai G major ya ka jing ha A major jong me try D major yang poi tau kito kidei ki chords ki perlok jong chords di ha kani ka jing ruai ka jing ha jong me try ma tau ngan si kai pi lade pi tempat da u D da u G major chord ma betul ni sedang do D ya tau sibo menta pi long ginong ruai ki bala tebit pila ban ruai high pitch ne kam e shushu pila ban tem do G nga tengam la do G tam nga shui kai pi kumno ban tem yakni jing ruai da u G major ma dari pidon ki ba kam nangan ka kam sio tenat shushu pila ban ruai da ga tun jong u G major ma
yame na ba jing is nay bayane kisni jong hakik di jong mitrai nado badang shumi kasih hado basep jong ka nan yai ruai ya ka jing ha jong mitrai shilan ter melong bayai ne shilan ter bayai long lu ba pa dekado nod bat kamor ba ro ngan yai ruai ya ka jing ba jong mitrai Rengitem da uji major chord kito kidai ki perlok jong uji major chord na tangan hikai pi suki ngan ruai ba kasur pangan temro khnang ba pin la pan practice ma ngai yame sedang dau G major na ba jing is nay bayai ne kisni jong ni poi hau E minor ma hakik ti poi hau C major jong me try ni poi pada hau D major nado badang shumi kasni pat ni poi hau E minor poi hau C pat hado basep jongka poi bang G major ngan yai ruai yang tapan ni po E major aka jing baj mitra poi cross ta shilen ter hilong ayai po G major po C bang shilan ter meyai long lu bab hapat ni poi hau D major poi biang hau C major pat dekado nod bat kabor ba ro ngan yai ruai po C major ya ka jing ba jong mitrai siêu là em của sơ ban ruai tan ra pi đây cái bạc high tone là này và high pitch là này cái bạc kham lạ ban ruai kham high số này kham e số cái biang bài pi mà ngã tengah si ruai đầu D major tengah hikai pi đầu G major kenang ba pin yo option là này pin yo ban G đầu G này đầu D mà kita kidai ki chords jong G major pada D major thì kublai shibon ya kapor jong pi haga ni benta nga sio komen ya ga jing ai man sim jong pi kublai shibon nang yai practice ba kanang ba pin la bantem no jing ruai kam tam jing ruai bang hikai pi kam dei ka ba bantem gitar mo kalau ka basuk lada ni koloi ban practice la de te kublai shibon ni pi haga ni kapor lada pidang dei ka sen pathamai sio ba subscribe kena mapin yo ya kabenta ka bashipho bangan update shen ma kublai shibo ni pi har ni ka po kublai shibo